chim kan bar lai spotlight pendu kan bar lai spotlight pendu Hagan ke step habang Iwan Ahmad jungu bantrua ya kena ke mas ke bekut ko hanmen ko para ko hep ko beret to ngin pai so try ngin panmap nabaro kilat kitam kiduna gijungi knang bamanga mapi ngin long sisha kita kibabit dor bantrua ya kena ke jingmaya Tekumca da gajing snguret bat gajing kloy jingi ban kala kebamut ban ino ya kine gajing duna breu gijingi ban ino iki pop kisang gijingi hadin tongin pais u da keba ngie duwai lang nga pla hau blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para banglale pop sibun da gijing perkhat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le pala jonga da gijing le pala jonga da gijing le pala bakrau jonga namar kata akarpa dia kamaria bakut kabai sa kate soti ya kangel bakir kut pada pi ko hanmen ko para banduai nak banta jonga how try ublai jongi ublai badan bor baro unis na yangi madlama bigi pop jongi unyalamingi sha ka jing em bom jukut kan bar lai spa sopusan Traikenrad ko blei isneyangi Traikenrad ko blei isneyangi
yangi Raiken rat koblei isne yangi Raiken rat koblei isne yangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong pen im chongi pen im yangi Rom hu blei sha trong bad ha ken deu jing su ha ki ben riu ba ro ba don ka mon ba ha ya ro ya me ni nam ba ni ma ni ai ben don bu ro Pangis nongu yami Putrai ko blaze imneng Ko padon morbaro Ko kun marwe upa ko trai uchisu Chris Ko kun lang brodu blay Bakit ki poppertay Top yang kacik gerbang Tos ngausen eyangi Deitang mami bakut Deitang mami utrai Uwe bahak litam mami kuci Sukris Mami bayai long blay Haching ya long kawe Padu men simbakut Hakaburam ukbang Amen Dongin ya duai Koblei me uba penlong ya kita no jong kirunge bakin ya teli tang kawe hi kamon to ai ba ki pai jong me kin e ya me bat kin prang ya ka ba me lakular ba ha padeng ki jingkala jong kane ke pertei ya kita no jongi en pene hangta habadan ka jingkemen ba shisha Daw turai jing Yesus Kristus ukun jung me ubi emat basan sha rengkat bat me ha ke jing yalong kawe jong man sem bakut ublei junam la junam amen Utrai u ongkum ni isha shebna usodar ka ying dulan ngan weng no ya phi naga kam jong phi bat phin sa isha panya naga kerdan jong phi hakata ka si ngan khod yaw shakri chunga u ilia kem ukun u hil kya ban ngan pan kup ya u da ka chan kup jong phi ngan te ka singkai chong u da ka chimpan jong phi ngan pen kham ti ha u ya ka bor jong phi Bat un salong ukpa ya kinong Jerusalem, bat ya ke ying u Juda. Dengan bu halor ka terpeng chong u, ya ushabi ke ying u daben. Lada un pli en omdon bakang, bat lada un kang un omdon bapli. An satram ya u kum uprek ka kejaka ka baskem, bat un salong ka ket chong ka burom, ya ke ying ukpa chong u, kak tien chong trai. Kasam chispa la pupra kan bar praspa san punreu kan bar kasam chispa la pupra kan bar praspa san punreu
kajing pule baar kajing pule nagasiti upalus bakut sagi Kristan harum o kajing jelo jong kispa bat kajing start bat kajing tip jong ublay kano kiba omla ban sengoto kilong kirai bishar jong u bat kano kiba omla ban siampang kirukom le jong u naba mano batip ya kajing mut utrai lane mano balalong unong ai bu jong u lane mano bala ai ching ai singobhaya u paun hap siu kliang ya u na kabaki ai baro long na u da u pat u ha u kan long kaburam chunam la chunam amen kak tin jong utrai Supaya Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ublay ula penyesuk yang i halade lengba okres bat ula ai hangi yakakam jing penyesuk. Alleluia, Alleluia. Alleluia. Utrai dan ringkat bat pi Ringkat bat piru, kajing pule naga gospel bakwit kat kum o Matthews kaburang me putrai hakata kapor habau Jisu lalej sakathan Kaisaria Filipi ulakli yala kisenran kibreu kiong ba ukun ubreu udeyuei kila jebab don gibong u Yohanes Baptis kiwei pat kiong u Elijah bad sa kiwei pat u Jeremiah lane wei na kinong yetu lupa ulakli yeki pipat piong ngalong uei u Simon Petrus ula jebab melong u Chris u kon u blei baim u Jisu la paiktin hau suk mapi ko Simon kun u Jonah namar omdei u breu balapan pau hapi ya kane Henry u pa jonga u ba habnengken te kumta ngaong hapi pilong u Petrus bat halor une mausiang ngante ya kabalang jonga bat ki kerdop kadujog kin omla yaka ngan ai hapi ya kishabi jong kahima bneng bat kat ya kaba pinte ha prathei late ha bneng ro bat kat ya kaba pilau ha prathei la lau ha bneng ro nangta ulamana tenge ya kisenran bakin om yato breu baulong ukres ka gospel utrai Chris Kohan men ko para how try Jesus Christ haga gospel kabamanta kasngi kabangidang shoot yos ngau u Jisu ubo artele ki jingkeli ki bakong san ha ki apostol ki jongu klempe bagane kasngi mangi ngide ki apostol ki jongu mangi wei pai wei ngide ki sanran ki jongu ki nong bot ki jongu te kane ka jingkeli ka bau keli ha ka gospel bamata kasngi u keliru hanga badhapi ban ngi ngide ban jubab ya kine ki jingkeli ki bau Jisu keli ha ki apostol jongu kine ki jingkeli kidai kine Yao kon obreu ki ong bau deu ei naga gospel jong ya umu Matius kal nong khatlai khan reu du khatlai nang ta pat sakwe pat ga jingkeli naga juk gospel bang yas ngau menten pi pat piong nga deu ei kini ki atli ki jingkeli kidei ki jingkeli ki ba mangi ngi haban jubab hoj ka jingkeli ki benengkong u Jisu kwa ba mangi ngin jubab ya kane Henry ka jingkeli ka baar ka bangide ban jubab dalade marwehi ka jingkeli ka bau kuli hanga barapi marwei
ngidei banjubab kham tam bat kerpang ya kane ke jingkeli ke baar pipat piong bangadei uwe ngin pet kendiat kajubab jong ki apostol ki jungu ya kine ki artali ki jingkeli kajingkeli ke banengkong kabau Jisu lakeli haki apostol ki breu ki ong bau khon ubreu udei uwe ngiyos ngeu ba ki apostol ki jubab ya kane ke jingkeli katkum ka jingyos ngeu jungki na ki we pat ki breu kabaningkong ngiyos ngeu ka jubab ba u Jisu udei u Yohanes Baptis ngitip ya kane ke jingkeli ya kane ke jubab kabaningkong bau Jisu udei u Yohanes Baptis kane ke jubab kadei ka jubab ka ba u Herod u la ai ne laong u Herod u tip ba u Yohanes udei u breu jong blei u breu bakhuj udei u nonge thulupa dei nama takadaw hadin ba yos ngeu chapang u Jisu u Herod uong ba u Jisu udei u Yohanes Baptis u Herod dalade umpadio mat umpadio i ya u Jisu umpadio i u Jisu umpadio mat ya ke jingkran jong u Jisu umpadio mat ya ke tagi jiki kampla ne ke jingis nei ne ke jingle jong u Jisu dei nama takadaw uong ba u Yohanes Baptis ula mipat na ke jingyap kabar pat ngiyos ngeu bagi apostol ki ai ke jubab ba u Jisu udei u Elijah katkum kajing ong jong ki breu hakata kapor ngitip ba u prophet Elijah u Yasrim udan kata ka jing Yasrim bat ka jing im jong u Jisu den mata kadau ba ki breu ki ong ba u Jisu udei u prophet lane u Elijah nang dapat don ki baong ba u Jisu udei u Jeremiah ngitip ba u Jeremiah udei u prophet u bakadu haswa ka jingwan jong u Mesaya ne haswa ka jingwan jong u Jisu den mata kadau ba ki breu ki ong ba udei u Jeremiah bat kiwe pat ki ong ba udei unong ye thulupa jong u blei udei u balapha da blei banwan ra ya ka khubor ka jong u namar kimpas nguthu ya ka jing im jong u Jisu kimpadio i u Jisu bat kimpadio mat ya ka jing le ne ki kam jong u Jisu mangamapi yola se ngingila banjuba baha ka ne kurkom bau Jisu udei u blei bau Jisu udei u prophet bau Jisu udei u nong hikai Henry u Jisu dalade mandakasngi kwa skautenat ba mangama pi ngin ai kum kine ki jubab Henry u kwa ba mangama pi ngin jubab ya kane ka jingkeli pipat pi ong bangadei we kane ka jingkeli ka ba ngi haban keli dalade marwei bat ngi hab ban jubab sisa dalade marwei kumbau Petrus uong ba medei u Chris ukun ublei baim Petrus ujubab ya kane ke jingkeli jong u Jisu namar ba daladehi u Petrus ulayo mat ya kata kajing isne jong u Jisu u Petrus dalade ulayo mat ya kata kajing i jong u Jisu u Petrus dalade ha kajing don rengkat jong u badu Jisu ulayo mat ya baro kikam kibabha kiba u Jisu lale ha ka jing im ga jingu bat ha ka jing im jong ki we ki apostol bat kum juru ha ka jing im kito ki breu ki bawan shau menta kasngi ko hanmen ko para lada mangama pingi kwa shisha ban jubab ya kana ga jingkeli ka ba Jisu la bu akhmat jung pi menta ba mau udai we mau u Jisu udai we ha ka jing im jong pi mamarwe u Jisu dei wei ha ka jing im jonga bamarwei lara mangama pi ngimpat yo mat yo Jisu ha ka jing im lara mangama pi ngimpat IT yala dei hau Jisu lara mangama pi ngimpat laban klet ya kana ka perthei ya ka jing sniu jong kana ka perthei ya ki kam sniu jong kana ka perthei lane ki kam sniu ki bangidan ha ka jing im jongi dalele ngimla ban jubab ya kana ka jingkeli manga ngamla ban jubab ya kena ke jingkeli na ka banta jung pi
ma phi phimla ban jubab ya kane ke jingkeli na ke banta chunga kajing kren chunga kajing thuk hana chunga kajing yalap ke chunga kajing im ke chunga kamla yolese banlong ban yarap e phi ban jubab ya kane ke jingkeli hanre kajing im jong phi ba marwei kajing ya dei jong phi ba marwei ba du jisu kajing IT telan jong phi ba marwei yala de hau jisu phila ban jubab ya kane lada shisha ma phi kwa ban jubab hok ya kane ke jingkeli nadu ka danut ke jong phi nadu ka man sim ke jong phi de ban yo mat dala de marwei yau jisu pikloin em ko hanmen ko para ban jubab ya kane ke jingkeli lada pikwa lada pikloi pi hab ban wan shau jisu man kasni kumbau Petrus udon rengkat baru jisu nadu ka klimat kaba ula khot yo nadu ka klimat kaba ula ong ho ya ka jingkhot ka jong trai u Petrus udon rengkat baru jisu de namar kane ka jing don rengkat ka jong badu jisu de namar ka jing IT telan yala de how jisu u yo ya kane ke jubab udan kata ka jing slur ban ai ya kane ke jubab ba melong kris ukhono blai medei unong penim medei ublei uba ai yang aka jing ich medei ublei uba ai yang aka jing isnei medei ublei ubala penlaj im yang aka pop medei ublei uba ai yang kita ke jing ich kita ke jing kerku ki jing ei ki bangadon kam ha ke jing im ka jongi ko hanmen ko para ha kane ke sngi ngi habban yo mat yo jisu ha ke jing im ba marwei kumang ong mene kajing yalap jung leng do kamla ban kersyani pi yolese ban yo mat yo jisu hoj kadon kat banta ka ban kersyani pi kajing yalam imei pa ya pi shau jisu kadon shibanta ban yo mat ban tip yo jisu yolese kajing yalam jung ki parlok ki jong pi ne jong ki nong hi kai jong pi shau jisu kadon shibenta ban yo bapin yo mat yo jisu henry kandai persen kadai karai ke jong pi kadai kamon ke jong pi kadai ke jingkwa ke jing trang jong pi ban yo mat yo jisu ko hanmen ko para kumjurung yo sneu bau jisu hadin bau la yo sneu bau Petrus ula jubab ya kane ke jingkeli da ka jing yo mat ka jing da ka ta ka jing experience ka jing dalade badu jisu bamelong ukres ukhono blai bim u jisu wang yu menta ngante ya kabalang junga halor une mau siang namar ba u jisu ula yo ula tip but ula shania how Petrus den mata kra wang ba menta ngante ya kabalang junga halor une mau siang badu ai utau shabi jong ka himabneng usabi jong kabalang ha u Petrus menta kasngi lara mangama pi ngi la yo ya kana ka juba bau jisu dei we na ka banta junga u jisu dei e ha ka jing im junga ba marwei lara mangama pi ngi la yo mat shisha yo jisu lara mangama pi shisha ngi IT la de ha jisu klempe bu jisu so ong hanga ba de pi menta ngante ya ka balang junga ha kekerteng jungi iwe paiwe u khoda kekerteng ya pi Matthew ya pi John ya pi Yohanes ya pi ko Lukas ya pi ko kong he ko kong rit u jisu song ngante ya ka balang junga halor jung pi de yu mau siang hato shisha habau jisu ula seng ka balang halor ka jung im ka junga ha ka jing long ka junga ha ka ying ka sem ka junga hato ngamdon hok ban ra ya ka balang syakmat hato ngamdon hok ban penroy ya ka balang hato ngamdon hok ban penne pensa ya ka balang kane ka de ka kamram ka junga ka jung pi ko hanmen ko para lara mangam pi shisha ngi kwa ban penroy ya ka balang ka junga ka jung pi ya ka balang Katolik ka jungi ngi de ban long kumo Petrus ban yo mat yo jisu klem yo mat yo jisu ngi ngimla ban te ya ka balang ngi ngimla ban pan priang ya ka balang ka junga ka jung pi ngi yo i ha kane ka perthei bamenta ka balang jungi ka yo mat shibune ki jing e
Shibune gijing tunju, shibune gijing syapan rem haki liang baper. Kiwe ki balang, kiwe ki jaj, ki persang ban yu roj, ban pentron ya gijing klan jong ka balang jong ajong pi. Ngide ban yang scam kumu Petrus. Ngide ban yang scam kumu Petrus habaro kiliang ban long utau mausiang nagabanta kabalang Katolik nagabanta kajing ik kabau trai ula ai hangapi nagabanta kajing isnei kaba utrai ula ai hangabadapi ko hanmen ko para ko heb e hakana ka step kamtame hakana ka sngi kabau Jisu ukhot yang abadapi habau Jisu ukli dalade marwei yang marwei ya pi marwei ya kana ka jingkeli hato piong bangadeu e lada manga ngadon em kajubab ban ai lada pimpat don ne pimpat yo ya kata kajubab ban jubab dalade marwei da kata kajing yo mat jong pi yo Jisu kane ka khlimat ba ngin dang no ban wat ya kata kajubab kajungi da kajing yo mat jong yo Jisu wat nom ap shibit ndalawai kare kamas wat ap shibit ndalakut kane ka kenta ne wat ap la shai ka sngi henrei ngide ban sedang ha kane khlimat ban wat no ya kata ka jubab ya kane ka jingkeli ka bau Jisu ulabo ngau sa jisin ladangi kwa ban yo ya kane ka jubab bau Jisu dei e na ka banta ka jing im jung pi bamarwei na ka banta jing im jung bamarwei ngide ban yo mat dalade ya Jisu kiwe kimla ban yarap epi kiwe kimla ban Kristyan epi kiwe kimla ban ai epi Jisu henrei mapi manga marwei ngila ban yomat Jisu den mata kadau hagane kasngi ko hanmen ko para tongin IT yalade hau Jisu teletelan tongin shania ya kabor jong Jisu kumba ula seng ya kabalang halor Petrus Jisu ula sengru ya kabalang kajungu halor jonga jongpi hakajing em kajunga kajungpi hakajing long kajunga kajungpi tengidon kata ka hok ngidon kata ka deity ban pen priang ban pen ne ban pen scam ban ri kendong ya kane kabalang kabau Jisu ula seng hakajing em kajungi lengba kajing em kababha kajunga kajungpi lengba kajing ngai kajunga kajungpi lengba kajing IT telitelan jongi yalade hau Jisu and yoro ya Jisu Christ. Trong ngin pla la ka jong ka jingai kan bar lai span du buai Jisu Christ
Tol ngini aduai ngia kerpa yo bele ukpa jungi balapan sha yo Petrus ban pha yala yau Jisu kum ukon ublei. Nagapantau pa bukho jongi ubi shop jongi kilindo pat ki katekes pakum kinong rim pat ki rigid kindo penne kawai ya ki rempe bala pen khamti ya ki hingi kerpat ya me kotrai Kerpa ya me ko try. Nagapanta kane kerempe kristan jongi pangindup it kongu bat burom ya upa bukho pat ki nong sharai ki bayalam yangi haka kerte ko kris ngi kerpat ya me kotrai Kerpa ya me ko try. Namun tak iwe pat iwe nangi pangin dubla pangin nam yaro ya ublay naga pinta ka riu kom pa ulaya lam yangi sya ka jingai ngi gerpa de mi gotrai Kerpa ya me ko try. Nagamta kinmen ki parajungi ki ba yaklat ki ba wat la kinget hau Jisu kumangi Kempat sengoto yaki sandur ublay nagbenta pa Petrus pat kinang bot pateng jong ungi kerpat eme kutrai Kerpa ya me ko try. nagbenta ki bru baro bakin drobiato ito ya Jisu kumublay bat unang penem jongi padrong hakabalang bandrup laj em ngi kerpat eme kutrai Kerpa ya me ko try. Ngiduai nak benta kinong po pasatela ke perthei bakin yomat ya ke bor ke jong blei ha ke jong em ke jong ki kham tame un kta ya ke danut ya ke mensem ke jong ki bakin la ban yo I ya kata ke jong ej ke jong isnei ke jong blei ya ke jong kra ke jong blei ha ke jong em ke jong ki bakin dup wan phai biang su da kata ke jong kelak bamot basisha ke jong ki ngi kerpa dia me ko try ngiduai na ke benta ki bapang ke besitam hasatela ke perthei ki badang dan hospital ki badang Sha Sumar ki balawan pai na hospital Shaying baladu jingkermen ban yo jingko jingkhia bat kum juru na banta ki to ki breu ki bom yolat ban pha Sumar ya lade ha ki hospital bat kum juru ki to ki breu ki bom kit khia ban pha Sumar ya lade ya ki jingpang ke jing sitom ke jingki ba trai kan rat ule kampla na banta jingki un khta ki da ki kamon ke jingu kti bas ai ke jingu bakin yo mat ya kata ke kampala ke jingu ban yo mat ke jingko ke jingkia bopora sachisin hakaleng ka met bet kamen sem ngi kerpa de me ko try ngi duai nak banta ke jingsuk hasatla ke perthei nak banta ke jingsuk apo ka rui ke jingi nak banta ke jingsuk apo ka jela ke jingi berkum juru ke jingsuk apo ka ying ka sem ke jingi boblai tracken rad us em jung ke jingsuk wan ra ke jingsuk ke basisha ha ke jingmut ke jing perkhat ha ke danut jong ki breu baro hasatla ke perthei ngi kerpa de me ko try ngi duai na ke benta jing I wei pai wei ke basimenta ha kana ke mas ke bakhoj bau Jisu ubala keli yangi kana ke jing keli pi ong bangadai wei ha ke jing em jing I bamarwei bangila banyo ya kana ke jubab ngi kerpa de Jisu bon kurkho yangi un kroshan yangi un ai bor yangi un ya lambat petelenti yangi bangin yo mat ya kata ke jing ej bangin yo mat ke jing isnei bangin yo mat ya kata ke jing krobor ke jing ha ke jing em bamarwei jingi ngi kerpa de me ko try jar jar ha ke jing ha ka men sem jong pi bamarwei wan ra bad IT yala de hau Jisu ke jing kwa ke jing trang ke jing angnut ka jong pi jong ka ying ka sem ka jong pi ha ka ne khlemat namaru Jisu u abdngong ya ka jing wan ka jong pi ka jing IT ka jong pi ha u kok pa to ai ka jing shai bat ka jing klan ya kitu ki bayalam ya ka balang ha ka kerteng jong me to ya rap yangi ban pla ya kres kumunong penem jongi da ke jeng em kristan bas kem mau ubi emat basan syar junam la junam amen Kanembar lais pa ndup saw. Kanembar lais pa ndup saw. Abba
kedua ko para baga jeng kenya jeng abad jeng pi kan long papadang guna kemaru bleu pa badan bor baro To try bideng nya nak ji chong pi nak benta ka chingro ka brok da ka teng chung u ka jeng mantoy ni balang bako jeng u baro kowe ko try meu ba penyo halade yau pa ka jeng ting kun da ka wei ka jeng kenya ka balatrwa si sen bat si jinom tos ngausan ai ban ai hangi ya ka jing ai jong ka jing tali bat ka jing suk ha ka balang jong me dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi rengkal bat piru to kan tu yala ki danot i kan tu ki shau tra to ngin ai utrai blai jongi ka shau bat ka dei da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khut ko blei badan bor bat bam jikut leng ba trai jingi Jesus Christ nama da ka jing khayu ulapan thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha sitom jingu ulapan damno ya ki pop jongi da ka jing mi pa jingu na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing embam jikut bad da ka ba ukiu shame kokpa ulapli wang ya ki kherdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kenhon jong ki angel bad ki rukut ngirwai ka jing rwai ro yame bad ngi pan bana klem sange bakun utrai ubleki pan neng pertei sawada kaburam jong me Hosanna Hosanna torwa ublei shatron Hosanna ublei shunon en yalo bawan haka keteng utrai neng pertei sawada kaburam jong me Hosanna Hosanna torwa ublei shatron Hosanna ublei shunon Da shisham along bukhoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpa me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trua jongi dag bapha ya muslim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala ka mon snyo bha ula pnyang ya ka jing sha shutom ula shim yokpu badak baingu yame ula kdia u berlai hala kisanran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jongpi Hakajuk korkom enda lalayabam ula shim yakukhuri badak baingu biang yame ula ai halagi sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokhuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya keba en penme na kebanta jongpi bana kebanta kibabun na kebanta kejing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong kajinge Bam yu ne uku bangi di
namar kata ngi gapan menta ya ka jing ya pa ka jing mi pa jungu ngi terwa hame ko trayuk po jong ka jing em bad ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu aidam namar melanyew yangi ki ba bet ban yang khma jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngeret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo benta ha ka met bad kasna mo kres ngi long ki ba lapanya teli ka we daw man sem bakhoj token mau ko traya ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthei ba to penjana ya ka ha ka jing e rangkat ba Francis ukpa ba ko jingi ubal bat marwen u bishop jingi ka kan hon ki bishop bat ba ro ke lingdo token mau lem ro ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki bal ya thia da ka ba kermen ha ka jing me pat bat ya ba ro ki bala khlat no ha ka jingi snei jong me to priang yaki sha ga jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi kerpat ya me barangkat bat kamaria the soti ba khuj ka kmi jong blei uji sa ba khuj ukorem jong ka ki apostol ba khuj bat baro kru khuj ki bla pens ngo ba ya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban talem ha ga jing em bom jukut bat bangin ro bat pandon borom ya me daw khun jong me uji sukris da ulem badu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kicing yalong ka we jong men sem ba ku baro ka borom bar kicing ro chunom la chunom kumbelah hukum yang i daw nong penem bat kumbelah hikai ngi daktin belai ngi nod banong kok pa jongi bahab neng kalong ke bakut kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendau kum bahab neng toa yang i menca ke jong bam jongi ka bahala ka sngi batama yang i kerengkang jongi kumbang rogi ma be ke belai snew yang i padwat yalam yang i sha ke jong pensoi henry tepelaj yang i na ke basnew to pen la jing ngi kerpat ko trai na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jung me to a jing suk jing san ya ki sngi jingi khnang ba da ke jing rap ke jing snei jume ngin laj barabor na ke pop bat ngin yo jing ya da na ke jing janjar baro kat ba ngi ding ap khmelenti ya ke jing kermen ba khoj bat ke jing on pa jong nong panem jingi uji sukres ko trai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jonga ngai phi wat pe ji ki pop jongi henry ka jinge jong ka balang jong me bat ha ka jing sbon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk ko trai ka dan barabor rengkat bat phi ru tong ini terwa ya kada ke jingsuk iwe ha iwe pat jingsuk hak mi kulang brod jong blei hak mi bukin no ki pop jong ka perthei sukito ya ki balakhot shaga jing khawai jong khon lang brod ko kan rat am song hok man rung apo ka ying ka janga henry ong tak niktin kamen sem janga kan sakhia hi kamen bakas nam kris kan ribet kamen ngi shaga jing em bom jukut amen
Kan bar ar spa khat lai. Ar spa khat way. Kan bar ar spa khat way.